Hakane gamas bakoi tong duwai kerpang nak benda I shanting kurba bak dipidiang hun karkrang ban yo jingko jingkia bar kumjuru ban yo kikun kikti tong duwai nak benda ki inge samjong I kong Christina nongput bat angut kikun kiban hapna ke jingpang jingsutom tong duwai bakin yo ke jingko jingkia med bar men sim tong duwai nak benda ke jingko jingkia jong sami ki dakar damar idon mau ukelai tongin duwai ba inyo kloi ke jingko jingkia tongin duwai nak benda I sakani don hi ba indon barabor hapreng kamed ka bakoid bakya tongin duwai nak benda I telda dakar ba in ba ke kamai ke ji kenamba in laban pendap penbiang yaki inge semjungi berkumjur indon barabor hapreng kamed ka bakoid bakya tongin duwai rum nak benda ke jing jatai ke men sim jong I Florina thongni ba utrai un aino kloi ya ye ke jing jatai ke bam cukut tongin duwai nak benda ke jing jatai ke men sim jong I Patricia Piorlin Kongji tongin duwai ba ubloin ai ke jing jatai ke bam cukut Ruai stang mas pui na bar lai spa lai pusau. Ha ke kertenguk pa badukun badu men sim bakoin Amen. kejing ayai jungu trai jungu Jesus Christ bar kejing e jungu blai lembar kejing es log jungu men sim bakoin ken don ring card bad pi baron kau haman kapara ba in how Jesus Christ hagene ges ngi utrai ngilaban hakmar gudwa jungu trai ban shimida hagene ke mas bakoin berkat bangin hakmar utrai minda dag kejing e ke bakrau tungai tia bawar kejing tumo jungi hakmar jisum tongin kan mau yakin ke samjongi tongin duwai nak benda ki me ki pa jongi nak benda ki khun ki hinman ki para jongi ki parlo ki parmaran jongi tongin duwai ru nak benda baro ki bapang ki bashitom tongin duwai nak benda baro pinong po bakin kelak ke bamut tongin duwai nak benda baro ki mensing ke bala klarno nak ki ke samjongi ba ublen ai ki baro ke jingja thair ke bam chukut tongin duwai nak benda elade hakane khlip man tongin kerpadi ya jisu ban kurkur do yang iwai pe iwai ban pendap ya ke donor jungi daga jing kemen ke bakrau kalbang dang ai ti bar ke ne jing tumo jungi hakmat utrai daga jing sungusi ke bakrau tongen ai ti ro ya baro ke pop jungi hakmat jisu bon sin lang ba ke pop ngipin sungusi ya blame ngipen mong ke donor jung utrai lang ba ke pop hagane khalmat tongen kerpad ya jisu ban map ya baro ke pop jungi ban pin khude ke donor jungi na baro ke pop daga snam jungu kerang bangal laban shiminda hagane ke mas bakhuid daga donut ka bakhuid Edang ladap ai tia baro ki pop jing hak madu trai minta dap daga jing ngosi ka bakrau tong indo bailang nga phla hau blai badan bor barom bal happy ko hen men ko para bangalale pom shibon em daga jing perkan daga tin daga kam daga jing lai klet daga jing lai palat jonga daga jing lai palat jonga daga jing lai palat bakrau e jonga namar katha nga krpad ya gamari bakhuin
kebaya isa kathe isotim yaki angel bargere koin kuparam banduai na kabenta jangam ha utrai umlei jongim ublei badan bor baro unis ne yangi but endala map yaki pop jongi uni alam yangi shak jing bam cukur Badon kamon babam ya ya royame inam bad imane iyai pendon buron langis nomuyame utrai koble simple Badon borbaro marve aku trai uji sukres ulang broduble bakit ipapate top yang kajing kerpan dos seneyangi to nginia duai koblai badan bor baro ba im junom to ay bangin la barabor ban pindam yala kamon hakaba khongu yame bad bangin shakri yame umet usim kenrad jungi da ka donut kabashida da utrai jungi Jesus Christ ukun jongme uba im bad sin sharan gad bad me haga jingalong kawai jongomen simba khuid ublai junom la junom Kacing pule nak kitab Exodus. Hak to kisngi u Amalek ulawan bat ulayale thama yaki Israel hari pidem tu Moses ulaong hau Joshua tu jit nakabenta chungi ya kirangba bat kilej toile thama ya u Amalek lah syai ngan yang clear ulun bat uding ublei hakati chunga u Joshua ule kumba Moses ulap tahu bat ayale ma Amalek teu Moses Aaron
por kilayalek kiu syakliar ulum. Habau Moses larati lagi mereka ulah berarti mereka Moses sakra baca sim mau labu apa ada lalu tak baru pun laksya bikin biar berbicara bagi itu tasam hadu pada saksi berbicara ramai ini di baca tak di dalam tak tim putra Kajing pulai baar, kajing pulai na kashithi baar Paulus bakuj shauti mutus. Ko be ij to ne hagata kaba phila yo jingkai bat kaba phila ngai scam. Da kaba tip na uno phila yo jingkai bat kumno na du dang khunlung phila nang ya kijin tho bakuj kibala banikai ya phi nak banta kajing pen em da kajing ngai ha uji sukris. Kajin tho baro kalong kabala Persat men sim da ublei bat ka jing men bat ka ba men toy na ka banta ka jing hikai na ka banta ka sneng ka krau na ka banta ka pen bej pen bha bat na ka banta ka jing ben san ha ka hok ka sot khnang ba ubriu jong ublei undublong ubajanai ubala ben tebit na ka banta ka kamba bha baro ngakan tujur ya phi hakmat jong ublei bat jong Chris Yesu uban bishar ya kiba em bat kiba yap bat daga jing wan pau jong u bat ka bors em jong u to ya lap ya kaktin to ya iban ha ka ba depor ne
haba day por to mai to snang batokan tu wat let thai ha ka jing aisha bat ka jing hikai kane ka tin jong utrai percaya ke kemajuan ke jing mojongi kan hidup yo iya ke jing kermen pa ke jing khot ka don yangi haleluya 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 utrai undon ring card but phi kajing pule na ka gospel bakuit katkum o Lucas. Ha kata ka por ujisu ula iyatu halaki senran yakanege parishi. Bak kideban duwai barabor bar kim deban du jingkerman. Ula ong ha kawai ke shnong ladan uwei unong bishar ubom septing ya uble bat kain snap ya ubriu. But ladon hakata kesnong kariu kinte kaba iaiban syau da kaba ong bishar hok yanga persha unong ban bain jonga slem uta unong bishar tre henry kam hadin ula ong holiday wat langam septing ya uble but ngam kain snap ya ubriu henry namarba kane ke riu kinte kat clear yanga ngan bishar hok yaka lem kumta kan pindik yanga dakaba ka iyaiwan si iyaiwan nang ta utrai ula ong tos ngap bham ya ka ei kaba unong bishar bom hok u ong hato ublei unong bishar hok ya kibala jid jongu kiba yam krpad ya u bats ngi bad meet hato un penslem ban yarap yaki nga ong hapi un bishar hok yaki shisendon henry haba ukun ubriu uban hato un shem jingate ha kaperthei ka gospel jong utrai ko haman ko para baid how Jesus Christ aga jing pole bani gong midagas ngi bad haka gospel midagas ngi ngeleos ngau shapang ka bor janga jingdawai shapang ka bor janga jingdawai ka jing pole bani gong midagas ngi na ka kitab Exodus kalna ga bakhat niu ngeleos ngau shapang ka tma hapdeng ki Israel bad ki Amalek but haba Moses laga jing ngait ka bakraw haba Moses ulara ya tish ajrong sha utrai but haba ula stang ban duwai na kabenda ki pait Israel ke la stang ban job na mar ke jing duwai jong u Moses henry haba Moses ula sngo tlot haba Moses ula thait na mar udang duwai kumne ula rak tish ajrong sha Jesus but udang duwai kumna kabenda ki Israel haba Moses ula stang ban sngo tlot haba ula stang ban sngo thait haba ula pin khiar ya ke te jongu ki Amalek kilas dang ban job Henry ngelios ngom u Aaron but uhur kila yarab ya u Moses but u Moses ula duwai ta ka jingait ka bakraw na ka benda ki pai Israel but lang ba ka jing duwai jong u Moses ki Israel kila job ko hamur ka para na Jesus Christ kumba u Moses ula duwai na ka benda ki pai Israel ngi baro ngi deban duwai na kabenda kibe kum kikime kikpa pide ban duwai na kabenda ki kon kum ngi deban duwai ngi deban rak te sjrong sa utrai bar ngim deban ngot thait ngim deban ngot tlot habangi duwai da ka jinget ka bakara habangi duwai na kabenda ki kon ki te jongi ensedon ka jingkala ka bamut ki kon ki te jongi kin kala ka bamut ada ki im ha ka pop ada ki ya da kalanti bakala kin sakala ka bamut kin sawan phai sha utrai
bar kum ki kon gi laban duai nak benda ki kime ki pa lada kidang im hakapop lada kim ju let jingas kim ju duai lada kim pediang sakramen kim ju kongu ki hukum jong blame kum gi kon gi laban duai kum ba moses lada duai ngi deban rak jrong sau jisu bada ki jinget ka bakrau ngi deban duai da ki jinget habangi duai uji sun sele ublai un sele ki khambala bakrau ha ki jingim jungi bad ha ki nge samjungi bara komun ka paraba id tengi deban duai kem ngim deban du jingkermen daga jingir ka bakrau ngi deban duai nak benda ki be kito ki bapan jing duai nangi kito ki bapang ki basitom ki nong pop ngi deban duai kumba moses ula duai ngim deban ngot tlot ngim deban ngot thait habangi duai daga jingir ka bakrau habangi duai ubleun sele khambala bakrau ha ka jingim jungi bad lang baga jing duai jungi bon ki burukin iyo pediang ki jingker ko jungu trai bon ki burukin ban phai sha ublei bon ki burukin khla ka bamot bar kumjur ha gospel ngelias ngom uji ha gospel jongom lukas kalonga bakat pra ngelias ngom ha kabeka parishi ka ba sotinar hadu kata uji sul ong ye ki senran jongo pimde ban du jengkerman haba peduai uji sul hikai ki senran jongo pimde ban du jengkerman haba peduai bon sin ko hamun ko para ha ge jingim jungi ngi du jengkerman habangi duai mar ngi duai nak benda ka begi jingtumo haring katto katne por habangi miyo kabangi pan au ble ngi stang ban du jengkerman ngi stang ban du jinget ban ngi yongkumno na dumita kasngi nganam duai bale namar benda la bones nem ngala duai nak benda kane ge jingtumo henre ngam patio na dumintaru hadu mintaru ngam patio tengan ngan sange ban late saing mane nganam late duai shu ngan sange ban duai mare lamar ngala du jingermen barngi stang ban du jingetro henre uji sulang baga gospel uong kumno pimde ban du jingkermen bar uji sula ong ye ki pait bam ki sinran jungo kabege pharishi ula ong ha kabege snong radon ubai unong bishar ubom ship ting ya uble badum kain snip ya ubriyo par kumjuru ha ka jukesh long ladan kabai ke rikhinde but kalawan man kasnge kalawan bar kala ong kumno ya unong bishar hok yanga persha unong ban bain jonga bishar hok yanga uba ban bain unong ban bain jonga man lakasngi kana gari khinde kalawan hakmat une unong bishar but kalastang ban ong kumne but uji suang slam uta unong bishar tre henre kam hardin ulele kumno man lakasngi kalawan bait but kadang disturb yang kadang clear nga dengan sebishar ngan sa ai kakat ka kapan ngan sa ai bar kalayo but uji suong hakabakut ko gospel uji suong tos nga bha ya kae kaba unong bishar uong hato ublei unom bishar hok ya kibala jid jongo kibayam krapad ya u bats ngi bat made hato un penslam ban yarap ya ki em nga ong happy un bishar hok ya ki shisendon haba uneyu unai nong bishar bom shepting ya uble haba ula yarap ya uto katoka rikinte katno uble unsa yarap yangi habangi yam but sngi but made daga jinget ka bakrau kabamod langba ka gospel uji surang hikayang ibai uji surang ong yangi ibai kumba kana ka rikinte kala pan daga jinget habangi rongi pan kumna kala pan lisa kala yam ese kala pan daki umat te haga jukur kom habangi leid hakmat uble habangi yam habangi pan habangi jau umad hakmat uble daki umad habangi pan na uji sudah ke jingir ke bakrau ka kos pelang ba kos uji songingi uble unsa ayangi uble unsa karku do yangi henre bun sin ko hom ko para ngimjo duai kumne mo ngimjo jau umad hakmat uble bun sin ngis ko la rain ban duai daki umad ngis ngola rain bon sin ban duai daki umat ngis ngola rain ban jau umat hakmar ublei bon sin ngi jau umat hakmar kibriu ban ya bon ki ngi le hakmar kibriu bar ngi stang ban jau umat bar ngi stang ban yam henre hapoing mene hakmar ublei hakmar ke duan jang utrai hatongi ngola rain ne yam ban jau umat hatongi ngola rain ne yam ban duai daki umat hatongi ngola rain ne yam ban raktish jrong shawji suba duai ban bar krpar ya ublei
bon sin ngi skola rain dena kata gada bon sin ngi pidiang jingar ku jangut rain namar ke jing skola rain jungi namar ke jing sngot tin jungi bon sin ngi du bon ki na uble ko hom ka para bain how Jesus Christ lang baga gospel minda Jesus udang hikayang iwei what do jingerman lese bon hapreng jembe pidang duwai na kabenda bon tiligi jingtumu mo pidang shibon ki jingtumu happa gadonot lese minda la bones nam pidang duwai bon banai pidang duwai na kabenda kabe ki jingtumu lese banyo jingko jingkia lese banyo jingsuk jingkaman haki inga semjung lese umdon jingsngotu haki inga sambar pidang duwai lane pidang duwai na kabenda ki kon kikti bakin khilla ka bamot bakin stang banim ka bagi jing ma ka batmai lese pidang duwai na kabenda ki kime ki pa kiron hapdang jing pang jingshit to minda la bones nam kiron hapdang jingshit to lane bon kibe jing to kitto ke belada interview kitto ke badang what kam kumne bon jait ki jing to kiron happo go nod hendrai what ada pidang duwai bones namur klam yo jubabna uble Pishu duwai bait man lakasgi lese pilit mas shiminda ke mas pokut pi thoi ki jingtumu pi terwa mas hendrai pimio jubab e na uble te hatto ngis stang ban du jingermen hatto ngi ong na du minda kasgi ganam duwai ngan sangena ban duwai na mar minda la bones nem em ujisu udang ong yang iwei wat du jingermen haba pe duwai kermen uble unsa ai kat ka bangi pan na utrai dak jingen ka bakrau uble unsa ayangi ko hamun ka para bayin how Jesus Christ rada pelas tang ban du jing kermen rada pelas tang ban du jingen ha uble minda kasngi uji sulang ba gospel ong yang ibai ong ya pi minda wat du jing kermen gan se yarap ya pi gan se kerku ya pi gan se jubab ya pi duwai bait daga jing kermen duwai bait daga jinge orkum jurukum ba Moses ula duwai na kamenda ke pai Israel lang baga jing duwai jung Moses uble ulale kabe ke kambala bakrau ke Israel ke la job persha yaki amalek lang baga jung duwai bar jingei ka bakrau jung Moses kumba Moses ula duwai ngide ban duwai na kabenda kiwe bar kum juru lang baga gospel uji suong ngimde ban tu jing kermen daga jingei ka bakrau barabor to ngi duwai kram bangi barong en yo pedeng bon ge jingur ku jung utrai halor jung iwe pe kum juru lang baga jing duwai jungi bon ki bole ki bapang ki bashutam ki no jing ko jung kia ki nong pop kin khla ka bon kin ban phai shakabalang kin ban phai sautrai tongin kerpau dia Yesus hakan ke mas bakuit ban yarap yang ibai bangi barong ngin duwai tak jingait berkumjuru nginam do jengkermen nginam do jingait haga jing duwai jungi tong duwai nak benda kene barong kat bangi shiminda yakan ke mas bakuit enero ya Jesus Christ sofa yang barang Last pada kue.
jar jar hapo ke donor jong minda tungin aiti ya bara ke jing temu jong minda hakmat utrai bara ke jing temu tungin aiti hakmat jisu minda dak jing ke bakrau katba iduai kat kabangi pa nau jisu dak jing ke bakrau uji sun sayangi ngimde bandu jingkermen ngimde bandu jingait tungin mandra ya bara ke berke balapan jing duai nangi hakmat utrai minda batungin duai dak jingait ke bakrau balang baga jing duai jongi ubulin kurkurdo ya bun kibriu ka jibab jongi kalong ngi kerpad ya me kotrai ngi kerpad ya me kotrai nag pentau pa ba kho jongi poplio ba katsau bishop jongi Wilbert Marwin kiling da ba katekes ba ka jing duai jongi jengki slenter kan long kan saya kan hun lang brot jengki ngi kerpad ya me kotrai ngi kerpad ya me kotrai nag pentai kirim pe ke stan jongi ba ka jing duai jongi ha ka jing laniam singi utrai kan dup mi na dok no ta ka jing it ngi kerpad ya me kotrai ngi kerpad ya me kotrai nag pentai iwe pa iwe nangi ba ka jing kerpad ban kong jongi kat ba ngi duai kan long kamon ublei ngi kerpad ya me kotrai ngi kerpad ya me kotrai nag pentai ki ying ki sem kristan jongi ba ka jing pule bat ki jing puson ya ka jing to ba khoj ha ki ying jongi kan dup kala long ka jing mlen man kasngi ngi kerpad ya me kotrai ngi kerpad ya me kotrai nag pentai ki briu ba ro badak ba sutho ya la ka jing tolot kin dup pai sha ublei da ka jing duai batang ma u ubala ba pen em yang ki ngi kerpad ya me kotrai ngi kerpad ya me kotrai sarsin hakana kelema jar jar hapoga min sim jongi tung duai tung na itia bara ki jing tumu bar ki jing duai jongi hakmaru tunai tung duai na kebenta bara ki bapang ke basitom tung duai na kebenta bara ki nong pop bakin kala ka bamut tung duai kerpana kebenta bara ki bur ki bal ki ba don hapdeng ki jing kerni buai chicken drug di duma baro tuang duai na kebenda jungi bakin kala ka mamut barkin van pai sha ublei tuang duai na kebenda baro ke mensing ke bala klarno na king ke samjongi tuang duai ba ublei un ayya ki baro ke jingja tait ke bam chukut kumjur tuang duai na kebenda erle hakane khlemat bang innam do jingkermen abangi duai ginam do jinged ha ublei abangi duai Raji subayit daga jingit ka bakrao giwan rai kene ki jing tumo jungi baro ka mar jume koji subayit pediang ya kene ki jing tumo jungi baro bar kur kur do yang i bai badle ki hambla bakrao ha ka jingim jungi balang ba ka jing duai jungi kur do ya ki bon ki brio bad lang ba ka jing duai jungi ai ba bon ki brio kene yo pediang ki jing kur jume halor jungi gi pani kene baro lang bau kres utrai jungi Amen. Laispa berkusah. तो दुआई को पारा बाग जिंखनिया जुंगा बार जुंग भी खलों का बपड़ियांग हुनहा उबले उकपा बड़न बोर बारो तो ट्राई pedang jingnya dan kiti jompi naga mata keciro kurang kecing jomu kecing mata yangi pada kepala ku jomu baro kubai
to ai hangi ko trai ngi kerpat bangin syakri daga men simbalait loid leng bagi nai jongme krangba daga jing ai bapin koi jongme yangi en pin koi yangi dakine hi ki jing maya dakibang ngi ai ka jing syakri yame dau kres utrai jongi Amen. utrai undon ring card bat phi to kinti wela ki donut tongenai ngu ya utrai ublei jongi da shisha kalong kabasong hok bat kabadai kedai ti jongi barga jing penim yangi haman la kapor barka jakha bat ai ngu yame ko kandrad ko paba khuid ko blei badan bor bat bam chukut namar mela eid katha katha ya kaparthei ba ha ke jingis nei jome mela pha shangi ya unong sius pha dakaba me mon ba unlong kum mangi yaki baro light no ka pop krang ba men eid hangi ya katha kaba mela eid hala ukun uba dak jingkongu jongu ulapin yo biang hangi ya ki jinga ye jongme yakibang ila duno dak pop jonga jingbom kongu badamar barkumtam kokenran prenggad bad baro ki angel bar keri khoin ngi aingu yame khatbangi penbana daka jing kemen ko hamur ka parha kene ke por saksin da ke chingait ka bakrao rgar balenu ku bar kene ke wain tongin aitia bara ke jing tumo jungi hakmar utrai tongin duwai kumba umosus ule duwai nakabenta ki paid Israel tongin aitia ke jing tumo jungi kumba krikinde haka gospel kala aiti ya ke jing tumo jongka da ke jingait da ke jing kerman kat bauji sun pen kala yawne pu bar kawain kum gamet par kasnam jungu tong duwai ai bauji sun pen kala yak jingim jungi ai bauji sun pen kala yak donor jungi da shisha melong ubak khuir kutrai kathumai jonga jing khuid baro namar katang ikrpat yame topin koir pen kentang igini gijing tarawa jungi da kabapha ya umen sim jungme kumga umjer halor jungki bakindup kelalong yangi kamet barkasnam jungutrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino ya u badala kamon sngobha ula pdiang ya gijing shashitom ula shim ya ukpo badakaba aingu yame ulak dia ya u badula ai halaki senran u ong to shim batobam nakane pi baro namar kane kelong kamed ya kaba NIT nakabenta jongpi haka jukurukum endalala iyabam ula shim iyaka kuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halaki senran uong to shim bato di nakane pi baro namar kane kelonga kuri jonga snam jonga
jong jutan batmai bad bam cukut ia kaba en penme na kabanta jong phi bad na kabanta ki babun ia kaban map ia ki pop to le ia khane ban khan mau yanga Kajing maya jong kajing Kata si bagi batu lerubu Bagi dilagari gakui Ibenna kajinya jomi kota Namar kata ngi kiba penmenta gi jingya barge jingmi part jongo ngi terwa hame kutra yuk po jonga jingim bad yake khuri jonga jing penim ngi da aingo aidam namar malen nyawingi kiba bet ban yang hakmar jongme bad ban shakri yame da kabas ngoret ngi karpat yame bangi kiba yabenta hakamet barkas namukres ngilong kiba la penyat li kabai da umen sim bakhuit Token mau kutrai ke balang jong me kabala priang hasatla ke perthei bar to pinjanai akha ke jingit renggat bat ulio ukpa bakui jungi ibil bat marvein ibishab jungi bat baro ke lingdo bar kiruniam token mau lam ro yakin men ki parashin rang bar kin thei ki bala yo tiada ke bakarman ya ke jing me pat bat ya baro ki bala kladno ha ke jingis nei jong me top diang ya ki shak jing shai ka khamar jong me to isne yang i baro ngi karpadia me Barangkat berkamaria te sudah bakuit ke kemei jong obleh, ku Joseph bakuit ukurim jongka, ki apostol bakuit, u Francis de Sales bakuit barbaro ke rikuit, ki balapin singo bhaya me pateng le pateng, ngindep long ki babet bani bentalem haga jingim bam cukut, bad bang ini yaro, bad pindon boromia me, dau kun jong me u Jesus Christ. Da'u lembat u bad ha'u kan long hamay ublay ukpa badan bor haga jingyalong kabay jungmen simbak huit baro ke borom barga jingyaro junom la junom Amen. kumbala hukum yang ida unong penimber kumbala hikayengi da kektin blay nginud ban ong kok pa jongi baha bening kalong ka bakuit ke kerteng jome tanwan ka hima jome kan long ka mon jome akandau kum baha bening minda ka jingbam jongi ka bahala ka sngi bartoma yang ye garing khang jongi kumbang ro ge ma be ke balle sniu yangi badwad yalam ye shaga jing pen shoy ka bas nium to pelad yang ngikrpar kutrai na ge jing sniu baro Haga jings bon jong me to ai jing suk jing sign hakis ni jongi khnang bada ke jing yarab ke jingis nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin yo jing ara ke jin jar baro khat bang ngedang ap khmelin de ke jing kharmen bakhoit bar ke jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Nama kesuni kalau kaima kesumi ketua kapuram tak jenam jenam kotrai Jesus Christ me ubala ong hak ya pastol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jonga nga I happy wat peit ya ki pop jongi henry ke jinge jonga balang jong me bad ha ka jings bon jong me to ai hak ya ke jing suk bad ka jinge tle ka wai kat kum kamon jong me mame uba im bad basin shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai kan don barabor ring card bad phi Dekat batu. to ngene terbe ka ke jing suk ibai ha ibai pat
hak me yukun lang broad jongo blay hak me bakitno yaki pop jongo perthei sugi toy ke balak khot saga jing khawai jongo khon lang broad nam shong boy man rong pop ke juna henry shot tang rak ten markam sing jongo Putra Jisu bayit ngi sngongu yame ngi yaro yame bangi pindon buro me hakane kerlemat Kabalesh mun gutrai na mar malaban bad malarung hapog ron jongi bar hakane ke por Jisu bayit hakane kerlemat karo medong hapog donor jongi daga jingir ke bakraungi IT kutrai ya bar ke jing tumo jongi bar ke jing dawai jongi Jisu bayit ngi kem Bamaron shisha hapog ron jongi bar hakane kerlemat Jisu bayit langba ke gospel minda palangba ke jingpule baning kong minda gasni malahikayang ibay pa ibay bang imde bantu jingerman habang eduai imde bantu jingen habang eduai bon sin ko try haga jingim jangi ngi du jingerman bon sin habang eduai ko try ngi stang bantu jingen hame ko Jisu namar ngi pan shi pan handrai ngi myo jabab ngi myo jinger ko ngi myo jingkor jingkia lene ka thagada bon sin ko try ngi stang bantu jingerman bon sin ngi sange bantu wai bon sin
ngi stang ban artatin haga bor jeme ko trai hakane kerle man karba mela rung hapogon jungi wei pe wei jisu bai ngi karpadi me ban yarap ngi wei pe wei bahabangi duai barabor ngindam do jingai hame ko trai ngindam do jingerman hame ko jisu ai bangin duai barabor daga jingai ka bakrao ai bangin duai barabor daga jingerman ka bakrao kramangi barong ini opdiang cebon ke jinger ko jeme hala or jungi wei pe wei kumba umo susul duai ai bangi barong ini duai daga jingai ka bakrao balang baga jing duai jungi bon ki brekin yo pdiang ke jinger ko bon ki brekin yo pdiang ke jing kod jing ke met barman sim bon ki brekin ban pai shaga balang daga jinger ka bakrao lang baga jing duai jungi i wei pe wei hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 shwala la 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 hallelujah Jesus la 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 hallelujah shwara hallelujah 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 shwala la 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 kejing duai jeng jubilee kokpa ubah habneng jinga ye jome han pringkaladur yang im sakin onglor lengkam pamjoy song thai ban bet ya kisimbai chung gospel kito kisimbai kin pringkaladur na shapon kichet bendrium bade ke perthai mariang barok haga jing kmelanti batte kanam ya ke benang batamai perthai batamai kaba endala ya ke bor chung baman labeng nom kaborom jome kan teng shnain junom तो आई बा कजिंगा ये जों का जुबली kan kersiyo biyang hangim ipel krem changa chingkarman eka jing ang nod eka tiar jingkin shaw habning ai ba kata ka juga jinga yem kan pinsa priyang eka jingkamen bar jing sup junganong sius pa jungi setelah keperthai shamai koblai jungi ubala kerku junom kan long keborom berkejing ya roh junom amin kok pa jungi bahabaning kan long kebakur ke kerteng jongme kan long kamon jome ha ka kendau kumba habening to ayang iminta ka jingbam jongi ka bahala ka singi bartoma yang ye garing khang jongi kumba ngorongi ma ke balai sniu yangi wadwad yala mengi sha ka jingpen shoy henre to palai yangi nakabas niu kublai ko maria ke badam da jinga ye utra iron bad pha lakar ko ye pha nap nengi ginthe badla kar ko ye so ka ko jing pha uji sum ko maria bakoir ko kame jong blai to duwaina ka benda jongi ke nong pop benda bar ha ka por ka jing yap jongi ka burom ha pa bad ha kun bad ha man sim bakoir jemenda bar barabor juram la juram amen to nginya duwai to ai bor yang ikut trai kerpat bangin laban iad saprang da kaba shimbida hakie kie ki bakinja bene ban en yarab yangi da kie kie ki batang shipor bat ba en hikai yangi da ki bat ne junom dau kris utrai jongi amen utrai undon ringkat bat pi uplay badan bor baro kerku kedoya phi ukpa badukun bad umen sim bakhu tolet suk badia roya utrai daka jingim jongphi Sanspa sakwa Yeah.